Kanigde ka Akashwani Shillong ka khubor n play daw Jerison Wardri. Kini kilong kimat kiba kongsan jong ka khubor minta ka janmit. Pelat ulat ka jylla Meghalaya ka mobile medical unit ban pynkhie shuh rukom jingsumar haki thain nongkyndong. Pau ki nongsengkam lajong na ki thain nongkyndong ka RuralPreneur arjar arpusan ha Shillong. Kular ka MDC jong ka nongpoh ban pynkhie in biang ka Common Facility Center ka Bulletin ka jinglut ka ba arpolak tyngka. Bat kula shuh khongreng kumto mynta lakhat snem. Bat Leit jurip ka Meghalaya State Planning Board bagi tnat PWD ka rukom pyntrei ka surok ba Pyllait na shirpi sha Upper Shillong. Ka khubor ka panya. Ka prime rural ka kenjo sha weipat jam hari ka jimple ka RuralPreneur arjar arpusan da menteri rang ba ka jylla konrad ke sangma State Central Library Shillong. Hakani kasngi palat arspa san phomut kin nongsengkam lajong na ki thain nongkyndong kila wan benyeshin binta dagba pin inamru ila ki jong ki rukom shnakti ki marap ki rukom pinni ki jingbam ba ki lat klinti ki bamdan jingta ya kamariang u sangma ula pin binaru bahapo jong ka prime rural on airu ka jing kershan sabaro sanpu artli ki blok dagba Kular ban ai khat phrak lur tyngka na ka binta ki tu ki jingtri ki yingtri kam ki bala pinwandur ban pinduna ya ka jingta ya ka mariang ka jingpren kam ya ka bor jong ka sni bat ki kwar ki bor ka ban ai jimentoy ya ki shispa nyupu armi ki nongsengkam lajong ha ka ba palat like lur tyngka la dep ban sam ha ka ni ka sni uloong ba ka RuralPreneur arjar arpusan ka pinpa ka jingit ba ka jingkla ka sedang na ka pynklai ka jinglut jingperkhat da ka ba kinturu iki samla ban pedang iki aka batmai ba ka jinge kumkilat ki linti ula banjuru halo ka jingdon kam jong ka jinge trelang ka jingpelet jingmut ba ban pinne ka jingkershan ha ka ba uloong ru ba ka prime rural kan pinrei shuh ka sap ka phong ba ka jingki ka ba kintup lang ya baro ulat ka jylla Meghalaya CH Vijaya Shankar ula play ka rukom jingsumar bala tip kum ka mobile medical unit ya ka bala kershan lang da ka Bharat Sevashram Sangha Raj Bhavan Shillong ya ka ni ka shlam jingsumar la pinwandur na ka binta ka rukom jingsumar da ka kali da ka balet na ka wei ka jaka sha ka wei pat bal pinlongru iki kinja program ban pinsungthu ikipat ba na ka binta ban pynkhlain shuh rukom jingsumar haki thain nongkyndong ka jingtmu jong kani ko rukom jingsumar kalong banweng yiki jinge ka baki pat ba ai ka than nongkyndong ki mat ha ka dei baki lat jingsumar da ka pinbiang ru yiki doktor ki dawai dashin bat ki lat jingsumar ki badan kam kani ka sinjam kalong ru jam ban kinti yiki rukom jingsumar hapo ka jylla da ka pinti knaru bawat ki pat ba ai ka than nongkyndong kin yo yiki jingmentoy da ka yo yiki jingsumar ha ka por ka biang ka Meghalaya State Planning Board hapo ka jingalam chairman jongka uba met ba lingdo ba katnat PWD road hinni kasngi Leit ban jurip ya ka rukom shna ya ka surok ba Pyllait na shirpi sha Upper Shillong ba chadu ka binta badan ka pomlum PHC ki pat ba ka lapin paru iki jinge hakalit ka wan jongki na ka daw jing sateng ban pendap iki kam badangsa kamtam halaimer lapun sunguru ik jingsumkhya halo ka rukom shna ka bamda ibiang kentup ka jingshna ka kenro hajan ka jingking shirpi ka balano ki barikor ki labu jingtho ikini ka jingduna ba ki laptha ya contractor ba ya ka NHIDCL bakan pinpra biang ikini ka kenro ba te thamai da ka wepat ka buat ka ongru ba ya ka ni ka jingmut onsaai sha ka sarkar President kaseng Congress Malik Arjun Kharge hinni kasni ula pinbinai ka kerteng jong nong bishar barim ka ying bishar ba khlidu kari ubi Sudarshan Reddy kum ukertong jong ka India block ubanya aireng na kabinta ka shuki Vice President kari haba pinbinai ka ni karai ka jingelang ka blalong hinni ka no phaisngi ha New Delhi Kharge ula ong baro kiseng san perthei kibadan hakal yang persha kilang menjur bakalong ka jingele ka bakongsan ba de nakani ka daw bakin sia aireng President jong kaseng Congress ula pintip ru ba ready unsalet ben tep kerteng hak arpoitrik minta ubenai kini khubor ka wan chapi na ka Akashwani Shillong ka MDC jong ka nongpoh ikong rona kimdet hinni kasngi ila Leit ban jurip ya ka we ka yingtri kam jong ka sarkar ka bla shuh khongreng mynta la palat khat arsnen
kebenar Akashwani Mauyong kebahap apo ka Pahander cluster jong ke nongpoh constituency hadin belami ke jing kerpat na kapor syakapor na kinong songsnong kumjuru na kinong penyachnong ya kani ke jing trekam latip muka common facility center balashna na kabinta ban pynkhie haka jing thanjan la dep bante haka snem arjar khat lai haka jinglut kabakot arpholak tyngka hapo ka scheme backward regions grant fund BRGF Akashwani Mauyong kabajngai tang khindet kilometer na nongpoh hakani kasngi lak sinran langru ya ka MDC da urang ba shnong usket rishnong bat kiri urang ba hakabana ka liang jong ka kongrona kala pentikna shakipat ba bahkan sa pinsnu ya kani ka mat chakatnat badai khmi ba ru shu mintri ba khmi ya kani ka binta na ka binta ban pinlong ya kani ka shleng ka batrekam na ka binta kin nong thanjan jong kani ka than Menteri Karep Karyang bat Farmers Welfare ka Sokar Peneng Shifraj Singh Chauhan ula pimpina be ka jingla patba Viksit Krishi Sankalp Abhiyan on sapelat patba haka laitrik hadu ka khatpratarik Urisau hakani ka jingla patba on kampen jingmut halo ka jingemer jingmut happening ki nongrap pat ki start sayan jong Karep Karyang hakum kani ka po de ki hajar mut ki start sayan pat ki nong tray katnat Karep Karyang kin selet ban jingo shikishnong ki thau banya sami ka jingtip halo ka jing start technology bathmai ki ban kinti ka jing pinmi ya ki marbam Menteri ula banjuru halo ka jing dankam ban wanra ya ki rukom rep ki balong ka jing start sayan ba ka jingkiu ka bane bat ka bangdan jingta shuh ula pin kenauru ba ka jinglap ka barang shudap hau banai jemang kledan ka jingimir jingwet bat palach iway point like lurmut ki nong rep ha keleng kari ka school ba Captain Williamson Sangma State University kelas dang ban trekam nudu hingi kasngi ringkat ka jingdong jengki arspa nyu pesangut ki khna puli ha tura bar Shillong ya ka blakmi linti mynta lakhat sausnem Menteri ba ka jylla ukonrat ki sangma ula pingna ya kani hekilat pathai khubor ha ka ba ula ong bakatnu usngu sarang ban pingna ya ka jingsdang jong ka binta bathmai ha ka ba ka school ba baningkong e jong ka jylla klap ding sung bai ki khna puli baningkong e jong kani ka school ba CWSSU ya ka blate ha ka snem arjar khatwe bat ka bla yoru e ka bor ban sedang ka jing puli degree house snem arjar arfusau kala wanra ru e ka jing puli postgraduate ha ki shpotli ki subject ha tura but southly ki subject postgraduate ha Shillong khatwe tli ki college ki ban kaleng ka jylla kila penyeso eladi bat kani ka school ba ban pinbet ya ka jing kin at kabla mi happening kin nong songsnong jong ka snong mai khuli ka ban Meghalaya ba kin nong songsnong ka jylla Assam ka ban markhap ba kani ka snong ki bor pinya district jong ka ribhoi bat kamrup kila tha ku ka kin huam la tip kum ka peace committee kani ka jing kin at kelas dang hadin ba ka ASEB kala pening artli ki posting electric hapo ka snong mai khuli ya ka ba kin nong Meghalaya kila kam ba kani ka jaka ka de ka jaka jongki kani ka jing kin at kala nang jur shuh hadin ba kin nong songsnong jong ka snong mai khuli kila let ban wengno ya kini ki posting electric haka ba ki pulet ki magistrate kila let ban te lakam ya kani ka jing kin at Deputy Commissioner ka ribhoi Abhilash Baranwal ula kintu ban perkhing bha bat ban pintiknaru ba baro arliang kilong ki blakloi ban penong ya ka jinge kren ka peace committee ringkat bat prangut kinong mikmat na baro arliang kin se trelang na ka banta ban wanra biang ya ka shongsuk shongsan bat ban wengno shisindan ya ka ni ka jinge ken at hapdeng jongki ki MDC kalyang persha jong KHADC kilet ban kindu yo chief executive member banya tai seni halo ki kam pyntrei ki badang sa teng ha ka nongba bat ki jaka ba marjan unangilang kalyang persha uba Titus Khan ula ong baka ni ka jing kindu lang kade ka jing kindu lang baningkong e jongki bat UCM nadu ba UCM la shimti ya kan ka kam minta la Henry Benai daga ba banjuru halo ki jing e jongki pat ba ula pen pauru baki project beladap an wanra hapo ke isi barin kila saateng wat hadim beladap an pelat ya ka bha mang tyngka daga ba ong baki don ki jing e ni jing thot hakilan technical kakin hun yang persha kala kinturu ban kam pinstat ya ka jing si ki bil ban pelat ya ka scheme jing ki jaka khapsor ha ka por ka biang baka jing pelat ya ka jing rap pisa nak benta ka puli puthi bat ki jing le ka sport baka tho ku bor kala kut balon chpi nak Akashwani Shillong ya bas ngap ya ka program ka ban bot kini dik Akashwani Shillong
This is Akashwani Shillong, the evening news headline. PM Modi pays tribute to Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur on birth anniversary. Viksit Krishi Sankalp Abhiyan to be launched on October 3rd, Union Minister Shivraj Singh Chauhan. Governor launches mobile medical unit to boost rural healthcare in Meghalaya. RuralPreneur are taking spotlight on RuralPreneur 2025 in Shillong. Nongpoh MDC vowed to revive 20 lakh rupees common facilities center left idle for 12 years.